The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. Ïaknieh University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point riulak. Just wow. Ka Samkhamti Society haka pratri unailar aja punrio, kalapan sedang ya ka Samkhamti Women's League haka baki dan kanriu tliki kenhuan ki balawan poi ban sakilang haka singi sedang jong keni kalumpung yelek kai. Kajinga kun haka ni singi sedang kalong hapadeng ka Rang Dajit United Women's Team persya ya ka Young Girls haka ba ka Rang Dajit kalajob ya ka Young Girls da kendai go lanot. Haka ni singi play ya keni kalumpung yelek kai la sakilang da ka kong Rio Langdhar ka wei ni ki referee kentai ka bala pau ha haka ni jela ringkat kajinga don lang ka kong Khamtilin Masar ka bade ka try jong ka Helik Lina Mini Stadium bat ki wei ki bala shakot ngobha. Nakaliang jonga na su maapan aitan ka kendiat ki kentin ba khamtam na banta ki kentai mo ba bonse ni koloi bha ban give up dan ki 80 GF ban kedu koloi bha ban give up takada ni ki kentai ni de ban peti bangi ro dong strong condition rang hi bat banindang ya minat nginde ban ki ya kanu ka kam ka bangi athu khna bangin poi saka jinjob saka tham ba banginam kan randin dan kinu ki tiang ki bawan hasma jami tak kita ni tin pressure and all the best to you fun bagi Automotive organizer Samkhamti besar.
Kanong ba Byrnihat ka don ha upod usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them Tylli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar Tylli ki karkhana red category but ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang Tylli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi cha bo ka ya pher de na ka ta ka daw kini Tylli ki jila menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan